Ka long ka jingsarong ka jingjop bad ka history ïa ka ri India baroh kawei, hadien ba u Chandrayaan 3 ba la pynher da ka ri India u la hiar ha sla jong u bnai ha ki bynta jong ka South Pole, bad ka dei ka ri kaba nyngkong ban poi sha katei ka bynta South Pole jong u bnai, bad ka ri kaba saw ban hiar ha sla jong u bnai, hadien ka United States, China bad Soviet Union, bad kane ka dei ka jingkmen bad ka jingjop kaba khraw jong ka ri halor ki kam haw haw, kaba la pynkmen ïa ki scientist bad khamtam ïa ki paidbah jong ka ri baroh kawei. Na ka liang ka Indian Space Research Organisation ka la pynpaw pyrthei ruh ïa ki dur ba kham niar ban ïoh ba la shon lyngba ka jingpynher ïa u Chandrayaan 3, bad kane ka long kum u mawjam ïa ka ri hadien ba ki ri baroh ka pyrthei ki don hapdeng ka thong ban poi sha ki bynta South Pole jong u bnai, kumba la ngeit ruh ba ki lah ban don ki pngit um bad ki marpoh khyndew. Kum ban shu pynkynmaw ba dang shen na ka liang ka ri Russia ruh ka la pyrshang ban pynher ïa ka liengsuiñ haw haw ban leit sha u bnai, hynrei ka la hap noh ha sla jong u bnai khlem lap dien shuh. Lyngba katei ka jingseisoh ka jingpynher jong ka ri India ïa u Chandrayaan 3, la ngeit ruh ba ha katei ka jaka lah ban lap ïa ki marpoh khyndew kiba shongdor ha ki jaka ba long thah, bad ban lap shuh shuh ïa kiwei kiwei ki jingdon ha u bnai. Bad lyngba kane ka jingseisoh bad hiar suk jong u Chandrayaan 3, ka ri India ka la ïoh syndon ïa ka nam ba nyngkong tam ha ka pyrthei ban poi sha bynta South Pole jong u bnai, ban dang kyntiew shuh shuh ïa ka nam jong ka ri. La sakhi ruh ba hynnin ka sngi na ka liang ki paidbah jong ka ri India ki sakhi bad lehkmen hadien ba u Chandrayaan 3 u la hiar suk ha u bnai, bad wat na ka liang u Myntri Rangbah ka ri u Narendra Modi u la shim bynta lang ban sakhi bad ka kynhun Indian Space Research Organisation ïa katei ka jingjop jong ka ri, bad ban pynpaw ruh sha ka pyrthei ba kum kane ka jingjop kan ïai sah junom, namar ka dei kaba ym pat ju jia wat ha ki snem ba la dep, ka ri ka khlem lah ban pyndep bad poi sha ka thong. Hadien kane ka jingjop na ka liang ka ri India ka dang ïakhun shuh shuh ban lap ïa kiei kiei ki jingdon jingem ha u bnai, khamtam ka thong ba wat ki briew ki lah ban shong ban sah ha u bnai.